tak hidup. Kita makin selalu. Mai berat belum pola. Ki kwai na kum ta ban thung la shai u kwai ha ka por ba shong thak phila ban bam kai kine giding kwai na kum ta ban thung la shai la pak ba la te namar ni sarah khandau ngi ki nongrep ngi hab ban trei shitom nam ta ka la shai nang ba ngi suk ban yo bam yu kwai ni haban miet yaki sla namar kala he kala jrong palat kini ki kwai ki long kwai ki bala dep thung lai snem